Ni aku boleh pi berok ki perlok ki bepat ya kene ke video jongi na kene ke channel ke Saint Teresa Shrine Cathedral Church Parish Jawai. Kene kedai ke jinglang ke ba kerpang ha ke ba ngin yok ban ilek kemen lek sengabha ban ha ke jok kapor ban sengangu ya boleh cerakan rat na ke benta ke jing sumar sukai ke jong yang i berok iwe pe iwe ba dia pi ki pra banget berok ba ki perlok. Akan ni kapor ngi kuat ban pernah pi ba nak yang con ni ke channel. Ni lek ya ki jing hikai niam man la ke sengin kong. Nado ki por ba long ka lap pelong ya ke jing khang dam akan ni ka jela akan ni ka jela ban ke ri jong i brok we. Ni pelong ya kini ki online service pada aku jok kapor ya ki jing hikai niam man la ke sengin kong jong kata yo. Pada akan ni ke sengi ni pelong ya kini ka program ke ba lengkot ban lek kemen ha kejing dap sispa teli kejing hikai niam jong i Father Hilarious Lamare i beda i parish priest jong ka Jawai parish but ki donru kejing hikai niam ha kene ke channel jong i ki ba hado nado ke basdang hado menta ki don hado sispa 8% teli but nak liang jong bat ki jing hikai niam ha ba sim tang i ki jong upadar jong i Padar Hilarious kila don hado sispa teli but kene kedai ka jingyat lenti ke ba ke jingyat lenti ba ke jingjop ke ba krau ha ke ba dei ba keni ka kam ke ba nak ha ke ba i Father Hilarious Lamare ila ai nak benta jongi baro te haswa bangin poi syaki program ke pesa kemat ngaku ban ya thok ka khana langkot hang ni ba nakon ma hagi por bangi le ikini ki program ki ba kini ki program ki online service but ki video ba pa jog ni channel bon sen ngi yo ya ka word of thanks haman ba haswa ban kut ki program ba pa jongi but bonsin na kalyang jong ki nong ai ya ki kentin jing sngongo ni yo ya ke jing sngongo tang ya lade marwai manga bonsin kami ka keteng jonga kuntu bai pasa te hang ni aku ban itu ip ba ndo bas dang jong ndo bang sedang ya ke channel hado menta kesngi ngila don hado ngia don lang hado nriungut but hakabas dang don lang bat i don lang bat i para ba ngi sedang lang kan ka channel ban yo ban le kini ki online service kan ka channel te ki ka kateng jong i para jonga bat kadot pinju i kan ka screen kan ka video ka kateng jong i para jonga de adios ba pasa nangta wan sa i daman ha urus yang chai daman ha urus yang chai nang ta wan sa i hinmen jong i daman hauru i hinmen jong i katang jong hinmen jong i ke dai Richie Moores siang cha imla bandon hang ni nomor ba i pendia ja ka video hak ni por nang ta ni don sa i Ricky Badeng talang i Ricky talang i dai i bangi jukat i Badeng nang ta don sa i samla Amy Sanhun o kamar kini baro sangut kidai ki bayarap dengan hak to por nedok pasdang nedok bang sedang ya kan ke channel but ngala banong ba lada kini bro sangut kimdon tarai kani ka kam ke bangi temu ban le nak benta ka balang nginam la ban ya syakmat lan nginam la ban job ya kini ki kam namar hakato por ba don kini ka hakani hakato por bangi le ya ki online mass kum to ni habra gi tiar gi pakhya mo kum ki mixers nang ta ki we ki recording equipments ki bangi don kam hakani ka hakan nak bentakan ni ka online mas te lada kini kisan ngut kimdon ki baik lada kini kisan ngut kimdon hak to kopor ban yarap nak benta kan ka kam tharai kanam la ban long ko bajob te ngas ngongu ngaku ampan pau hang ni ba ngaku ampan pau ki ngongu jonga hang ni ba ya kini ki sangut ki bayarap nak bentakan ni ka channel but ngaku aru ya pi barok ki bapak ya kini ka video bapin itu ya kini ki sangut bat yanga long hendrengut kiba don benta hakaban pen ya je kene ke channel hak jo ko por ban le ya kene ki video ba phe ki bajia kiba penlong hak kene ka parish ke jongi te hak kene ke por klen pen slam ngakwa ban khot nongkong ya i ma Frederick Sana i badai i chairman jong ka parish pastoral council parish Jawai ba in ai ya ka jingkren ngongu ke jong i na ka benta i Padar hak kene ke por
Hakanam ka buram jong baro ka way ka Jowai Parish ngidas ngaw sarong bas ngaw kemen bangi lumlang mentahang ne ban appreciate ya ka achievement jongi Parish priest jongi menta kasngi tangalang ngej sisya ba ublay udon habaro gejaka bad ngangai ru ba ublay udon haki ki baro wat ha ka social media ru namarling ba jong kane ka social media i Parish priest jongi ila penmi chis pa tali ki jing hikai niam ki balong kum ki commentaries ban pen preang ya ke kubor babha bat bakalong kum ka jing ya lap ka jing start ka ong wat nyau ya ke jing im jong pi da kisnem hakisnem Henry nyau kenya ke jing im jong pi haki achievement jong pi aingu yau blay na kebentakan ne ka achievement jongi Parish priest jongi u Parish priest kat u Parish priest u lingdo kat u lingdo u bayele do yap do im kat kabor jingla ban kentu ya ka jing hikai niam ban pen preang lingba ke social media cispa teli kine gejing hikai niam la depen mi nga perkat menne ngong cispa teli la pen mi kat no peu hajar ngut ngila mentoy na ke bapeit na ke basngap ya kine gejing hikai niam wala dakila mi cispa teli henre di ki hajar ki brew ki bamentoy ki basngap dengong ya kine gejing hikai niam ngikit bokir wiang ya Parish priest jongi ba endang penmi susu ya kine gejing hikai niam lingba ke social media namar mentahi ka pertairu kalalong ka habit ya ka ban page ya kine ki eke baro lingba ke social media bar nga penpau ke jis ngau nguru ya ikintu bai pasa bat katim jongi kaba ya baro kine ki recording ila lehi mei bat ila edit ru bat ila penmi ru kenang bakan long ka jing mentoy yangi ki babun balang Slam Parish priest jongi Slam ke Jowai Parish. Aku boleh sibon yai ma Frederick Sana nak bentar ketu ke jingkran sengangu ke jongi te hakan ni ke por dan penslam ngakan mau ba haki video ki ba ni penmi akan ni ke channel la ki long ki jingyalang lane ki jing hikai niam lane ki program prepare jong ki ba penlong hak ni ke Parish jongi ni bonsing i ya ki comments jong ki pai ba kam tam ya ki pra bangai ba ki penpau ya ki sengo jong ki kam tam ya i father Parish priest jongi nak benta ka kini ki jing hikai ke ba ila an man la ka skin kong jong katayo te ngai ba ha kito ki ba comments hak video ngai ba ki kwa ban ya kendo ya i Parish priest jongi markhamat ban yo ban ai kublai hi nak benta kani ka jing hikai ke jong i te tamba borok ngimla ban wan ya kendo ya padar mo namar ni don la ki jong ki hang don hala ki jong ki jaka kam tam ki don ki bana Shillong ba ki don ki ba shabar jong ka state ro kumjo te hang ni haga kerteng jong ki pat ki ba pai ya kene ki jing hikai niam ba ki ba sengap de kene jing hikai niam man la ka tayo ba de gitu ki ba
ya kejeng ku bless ngongo ke jong ki haki comments leng baki comments haki video ki ba haki video jong ka jeng hikai nem jong i father ngi kuang ne ban khot ya ikong Easter li gat pho ban ai ka jeng kren ngongo ya i padar haka kerteng jong ki pai remngai baro Kau boleh sibun, namun tak ni kapor, kabakodor, kabangila bani selok bang ni, hakan ni kejanmet. Ni anyo you boleh, bangila bani kendok lang, hakan ni kejanmet, hakan jingya lang berit jongi. Ni anyo you boleh, ubah sensyari ka beneng sejrong, badi ka kendau setubian. Ubleh, ubah kaburom jong kalong. Na bom jukut si bom jukut. Usiem jong ki siem, but try jong ki try. U Jehovah Jireh jongi, u Alpha baru Omega, u Yahweh. U blay, u ba don deka way pat ka kerteng, habneng bada kendeu, u ba kam krau, ban u blay u bangi mani bangi syakri. U blay, Yahweh, u tau long ka kerteng jonga, ulong bat ubang along u Isaya u letho ka sau peu ar ka dekot ka bapra ya ba uong ya ka burom jonga ngannam ai haki weipat lano ublei ya bangi syakri umdan ka bomla badu umdan ya bangi pendan burom yu hagi bentah baro jong ka jing im jongi bat ki por baro ublei ubakoj long ka kerteng ublei uba haga jing itanar baka jing shisha ni mani bat ni ro yu uni ju ublei ki kamba pala haka jing im ka jongi bat ngin kad mau baka jing im ka jongi ka don hagi lenghok ti ki baklan bat ki badon bojong manta ka janmet ngiwan lang hang ni ban glorify ban magnify ya ka kerteng ka bakhoj bat ka badon bor ka jong namart ba udang ripen im yiki mensem ki bakodor ki jongi dad hado kan ka kalimat ublei ubahalor ki ai baror ubala pelaj im yang iken niki tersim yong jong ka jing sirkai jong ka jing yap hakapor ka jing yap klam jong ka pertei ya ka bala sar salan sar ka pertei ke jongi habon ki jaka ku mengiletep ba uni COVID-19 ubala sedang na do na China house nem arjar khat khandai ula por keleng ki jaka jong ka pertei ula poi wat hakani kari ka be ka jongi sibun ki be ki ba thon jongi ki la khlad no na kane ka partei ki father ki reunion ki ba crowd ki ba tree ki ba reus pa bat ki ba dok ki ba be bat ki ba start bat kim sem une nyang jingpang sem la map you know hinrei wat ya ki doctor ki nurse ki ba pet kmi nakabanta kajing posted unik nyang jingpang bat kiba ya rabi kiwe parro kisha ngat hau ni nyang jingpang hakaja ka bakin ya rabi kiwe hinre yala diro ki ngat bat ki mat ikini ki jing bat ki jing thang ki bajur kayo kakot kumbangile yo kalihir arsut aka pertai baro kowe ki mar ki matagi laduna ki jing bam ki jing di ki ngile yo deka berjenjar ban ngile kendo sibun ki jing haka arpu santri Julai arpu ya kan ya dong New Hill jongi haka badon ka yeng mani jongi hangni la declare containment area ka balong ka banengkong hapok roi hapok snong juai jongi kala don sibun ka jingteng ka jing sir pok ni ka snong paro ka we ka sorkar kam sa syo ban yalang pai ba watang ban mi ne yeng ngila kyo ngimla syo ban mi ki yeng mani baro gila khang kredep ngimla syo ban le si yeng mani
Ho si panggil sya yangi rengkat bagi kendon ki berperking. Hinrei kene ka kta sibon yangi ki bela yau karata kamtam ki bela palat ikan riu peusan snem. Ngimbit banwan si yang mani. Dan jakasyo kesenong katau kala kenjajar. Hinrei hapedeng kijing kijing kenja, kijing ting kijing pisah, kijing belawat kijing kanyo. Ban yo sengau ye ka baje yap brio bakatit man ka step. Lajan man ka sengi haka por ki beper. Ngi sengau kijing tiet jong ka baje yap brio. Ngi sengau ngiu hado kata-kata. Haka bangi perkat menoken balangat haki tersim yong jong ka klam bat kila klan no. Ngim yo sengau syo i kijing ikai. Ngim yo syo ban le skimas. Hinrei Aingo you blay, baka ktien ke jong u, ka balong amen bad hoy. Ngiyo, haka kitab, ke baar, ke jingtok kan mau, ke lenong ke banyo, ke dekot ke bakad ar. Ka baong, lane, ngapaya ke klam, hapadang ki briu jonga. Hinrei lede ki briu jonga, ki badani ka kerteng jonga, ki penrit ya lede, ki duwai bat ki wat, ia ka khamat jonga. Bat ki no ikelenti baman hangta ngan sa skore ki na beneng. Ngan ma bigi pop jongki, ngan pen imbiang i ka ri jongki. Bat kumta ngisno haki kentien ki ba amen bat hawa jong belay. Haka kot haka Bible jongi, ka ba to yangi ya ka jingkar men jong ka jingim jongi. Ngam artetien bahaka to ka por. Barong ikon Kristan ki bangai ngila pendem yala de hadien mengila yaban pulih ka ktien ka baim ka jong ngila pendem yala de dala ka do nuat ka basngawrit ban pan ka bor ka jing snei ban pan ka bor ka jing snei no blai namar ka kitab sam ka lenong ka sis pa lai ka de khot ka ba prate ter kong utrai ulong bi isnei badu bales bun ubasuki barmitar badu bakanrai kecing i pensitom yangi kum badawagi pop jongi le kelyang kat kum ki kam sniu jongi namar kata ko mensim jonga wat klet iki jingle bha jong parom hakane ka janmet ni wan sayisen ban pen krawi ka kerteng jong namar ki kenten jong ki ba amen bat hoy ki ba ki kular ki jong blay ki bam cukula bat ki im jai ne baro serta hakum ka takapor hak bangim yo sngau shoy ka kten ki jong blay ngim la sho ban wan ki mas ki ba khot ki balong ya ki bangi kain buram ban nyau kor ya ka jing maya ba kantang tam jong ka jing im kristan ki jong Dei kum hakata ka porken haba ka senang juai ka jongi ka dona ka jing kenjajar bar ka jing do jing karmen bad ka jing long mensem kanang hiar ban ya rab ya laki khon mensem hakum kita ka por I father hilarious lamre ibalala no karata bad iba ya ka sorkar ka lamana jur ya ki briu ki bala nyau peusnem ban syong kendia, ban sumar, ban take extra care. Yeladi, kenang ban lej, na kejing syak tao nu kenang jingpang. Hinrei, I father, ilawan siya kamat. Daka man siyem ka ba ki way pat. Bat il sim ka wrist. Ban wan, bat ila klen no. Yeladi, nagbanta, kakamu belay. Namar, I father, inget, baka jinglong lengdo kadai kadaw jong ka jingmen ki weipat shisha ha ka baki briu ki don ka jing sngo si ka jing pangnut ha ka jing jia haying hasem day onda I father ile shimi ka nika lat ban aying ki mas ha ki bangi yo I ha ki youtube jongi ki yok bor ngi yok mensiem ngi pelat ya ka por ka kodor ke jongi bangi ap kmi lenti ka ta por ha ka ba ngi yo snyo I father bi ai ya ka mas lang ba ka YouTube channel om dang kata
Hinre I father im song im hun tang kata isngau tho baka jing hikai niam kadai kabadon kam tam hagi takipor nganget babaro ngi kon jongi ngila don sisa ya kata kejing sngau ngo yi kejing sngau ban ai koble yi ngida sengap yi kenten kesehat kenten rupa ba mi na ka sento jong iba ai ngi kejing tengen bat kejing karmen ya bakal leng bakal jing trai chitom jong ngile yok kejing hikai ki ba kodor ki ba bang ki ba tiang ki ba ai ngi kejing hikai ki ba ai ngi kejing mentoy bat habakum kini bangim la asyo ban kenduk bat ki paralong banta ban ya selok ilas dang ban ai kejing hikai niam da kejing kemen ila kelet ila de da kejing kemen ilawan ban ai ya kejing hikai niam hapo yang mani ki kentien ki ba ai mensiam ki kentien ki ba penslur ki kentien ki ba ai ki jingkermen ki kentien sneng ki kentien maham yang i baro lengba kejing hikai niam jongi kejing hikai niam jongi father ila ai ilong really touch kababon sen ngasngau kabadon kam sisa yangi bangin kela ka bumut habang yo sngau ken iki kenten ki bamin ka keten ka jongi baka bangi yo sisa ya kata ka mensem ka bat pen klan ya ki jingmut jing perkat jongi bat ka bakta sisa ya ka jinglong bapop bat barem jongi ka bapen ki don nuot mau ki jongi ki mat pusani ka bai father ai ngimla syuk ban siu da ro namar baki long sisa ki bakta ken ya ka jinglong mensim ke jongi ki mat puson ya ki bangala ngala bu jingmut ba ki long ki badan ke jinga dei hakato ka por bat ka to ka por ya ka jingjia jong ka pertei kamat puson ke baong man lau briu don la ka jong ka tma man lau breu don la jong katma kejing hikai niam ki bakta sisa ni don la ki jong kitma ban ye le kejing em ukpau nam la ban ye le na mentagi kon ka kami la da ka e kam la ban ye le na mentagi kon hinre kejing hikai ka ba ubreu don la ka jong katma ban ye le ka ba ai ngi kejing hikai ka bang idei ban hikai kumno ngi dei ban ye le ki jong kitma hagato ka por kaladan ka jing knyum hagato ka por kaladan ka jing knyum hagi benta ka bam ka di ka kup ka sem ka dawai ka desin ka jing konyo bat ka jing knyum ha ka jing im ka jongi na ka por sa ka por wow ngilas ngau si habang iki nang step hado banda tiak ngi dadap ka jing knyum hinreling ba ka jing hikai niam jong I father ka baong kiar na ka pop jong ka jing knyum kanu ka ay man sem yangi nakajing hikai niam jong I father ngile yo si sha ya kajing hikai kabangim dai ban knyom ya kijing tunjo ya kijing jong kajing em hinrengi dai ban wan berbor hajan ka khet kajing snei ka jong pan snget jong kajing kmen hapadeng kijing jong kajing em ka jongi kajing hikai niam jong I father kapan sengat jong kajing kemen ngidai bandlong berbor gi bakmen ngidai bandlong gi beriu gi bakmen sisa ko father ngida ken mau ban ken mau sa ya kapan sengat jong kajing kemen ngidai ban kemen berbor ha bangi don yukris kajing im kejongi ngidai bandlong gi bakmen sisa ko pa nak bentak kajing le ha kejong mi kajing im kejongi kajing hikai jong I father sipang kajing ngaurit kakor briu bat kakor blei gibalong bakta sisa ya kajing long bat kajing im jongi kabakam kta shu ya nga kalong kani hatu tang kandiat kiban lai im kajing kali kalong hatu tang kandiat kiban lai im ngiem ha ka pertai kajing yele ondang ila lai no nang ni na pertai ngin long ni em gibala lai im sa kajing im bom jukut Father kito ki por hag bapi batay yangi ngi yoke nya kata ka challenge ka jing im ka jongi bangin long si ni em ki ban la im hato tang kandiat mo ki ban yo la im
Habangi kan doi kini kijing baro. Ngis ngau bangim don lan ngim don lenti. Ngim don show ya ka bangin dang don ka future yangi. Hinray father da kijing ai man sim kijing hikai niam jong ila ai. Kabak ta bat kabak pen kemen ka donut ka jong kalong. Kajing pen klan yalade how try. Pen klan yalade how try gede kajing hikai niam ya ka bangi ngidei ban kenmau bangi dei ban barbor hake jipor ki bas ngausi bat ki por ki bakemen dongin pen klan yalade haka moncong try. Kapor curfew kapor lockdown kidei ki por ki bangi don kam sipo ni kapor kajing salok ni ai ngoyu blay bangi don bok badoni father ibalen yalade father hilarious lamari I parish priest be jong kabalang juai jongi ka juai parish jongi ibala len yalade ibala IT lut yalade but I bomting ya ka jing pang but ka jing yap ibala pa ya ka jing iem ibala wan saying mani hakipor baro jong ka jing iem ka jongi ban ai ho kumngilios ngo hado si spatali ka jing hikai. Oh, what a wonderful father. Kublay si buon father. Ngim don ban ay kaliang. Nabanta kajing leb ha ba kajing yarap jong pi yangi. Kaman sim ba siir ba kunyo jongi. Hakito ki por wat hado menta. The father ngin siw kaliang yafi. Ngim don Hinray. Kumhakan ni ka janmit. Ngiwan ban express our gratitude. Ngikwa ban ai kajing sngongo yo blay nakabanta bangi kajing service kabapilale. We really appreciate for your wonderful service na marpingay. Service to humanity is service to God. Nakatakab daw your contribution father nginam laban klet dalay ro. It will be remembered hakipor kimbendang wan rokum jo hagani ka janmet ngakit bokit riang ifi father ba pinang sait nang klan pinang laban yo shu ya kajing start kajing sempang haba pindang long ro kajing kerku yang ibaro kibe yo sneo ya ka ktin ka jongpi sukpi usyakri ubalaban syania sukpi utau syakri ladalab ba udang le ialah ka kamram habu kenrahat jong uwan pai do ublay unang kerku syo pi hakikam kidok hagaliang baro jong kajing im jong pi father ngasngaw sarong banong ba kanuksa kabapi ay yangi kabapi len lade pi ay klem de kenya ka bor bat kapor ka jong pi kalong kanuksa ya kabangi gikuan ki jong pi ni day ban buot ya pi don ka memory kabangi really appreciated pikan maulud digit kat bible ka e ka penlengo ay nga ka ba pikan maulud kat hakarta ka jong pi kani ka day baro nagbenta ka jing try sitom ka jong pi ba pu pi pule dem diap ya ka jing pule ya ka ktienu blay ngisngaw sa rong ro banong ba hapo ka jingelam jong pi kumu parish priest ngisngaw sarong ka parish joy kandang kiu hagjing long mensiam kajing ahai ka kamu belay kabalang ka po ka ping bat ka internet habaro kiliang ki CMC bat ki balang snong kinang penlong ka parish jongi ka banang kiu irat nakapor si kapor day kijing treasure tom jong pi father hapo ka jingelam jong pi kum upaman sim jongi pi day ka jinglong jong pi ka balong dynamic ka balong active parish priest jongi wat hado kane karata ni kwa sisya ban ay ka ta ka jing yaro yublay langba ka jing 3 minute jong pi do blay unda kerku kerpang ye pi ban unda kerku ye pi hagiliang ki baro jong ka jing im jong pi. May God continue to bless you, Father, in all respect, always abundantly, especially with love and good health.
on i roa you Jesus Christ. Ngi ai ku blei i kong Easter nak benta ka tu ka cingkren ke jong i ka long sisa ke cingkren ke baksia hadok kata-kata cai ba kadai ke cingkren ha kerteng jong ki pai barok thì là sakhi menta pira yo ban sakhi menta ba kala long sisa kata ke cingkren ke ba khia bat ke ba non jingmut hadok kata-kata te hakane ke por ngi bo ya ngi bo kene ka program ba Father Hilarius Parish Priest jongi ba in jet ba kadai ka program nak menta ka jongi te ngimbo no ba ha ngimbo no iru ba in kren haka pakado te hakane ka por ngi khas ngo ba ya Father Hilarius ba in ai ka jingkren naka liang ka jongi Bless bon samla kan tu kerakat ba kan hon jumpi ha ka channel ka jongi kebangi pemik man kesina kong komputer na do ka por covid ha do ka por keblai ki badan hale ngam don ka man jakar tangi ki pe ki na ba ka channel akan por nang kong ka ban ong sangu yu blai na ka benta kan ka program ka bang la ban le na ka benta ka jemto brio jongi kumbai pe sel kejekan je kita arngut asio bangam dawai ban yo kat kita ki jingkar jing ai ku blai ki jiro na kan hon jong makan tu kini ramba bakran mental me long kemi me long kpa kini badon hang ne la Lawrence bar kini kan hon asio bangam dawai ne ai ka ngap le ka kerteng blai blai no kar khu ko do ip hakapo bastang ka to covid abang pi so la kan kong amla sebele yebene ai kan do samla tu nya le kumno kai bala ban le la ai nga ka jumut kumne kuda ki pelong no ka mas online kemen ha tanga pa tu tip ka mas online hiru ile de na pa judan le ye na tai ta persang pat da nga la persang ban ai ka mas online yo ki comments para bangai jungi perlok jungi ki ba ai kumne ku ble sipun setenat pada tu iping ala yo ki ai ku ble na nong stone diocese Shillong na riboy barok away tan pelok jingi badan pasi jingi ban sekol kata sikiwe ki pun ki tu yang ai ku ble sipun padar ki pek ka masung pi tan makata nga ai ngu yo ble ta betakan ne nga so ngu sikade ya makan tu long samla pasarhem bayarap yang par ngalong ka jarab ha ka banga ai ki jengkren asangu ya ki para bangai ki perlo baro papet kana channel na ka rupam ai ku blaze ki yang ngasyo paki sangu asyo paki yo jemtoy dan dai kata kadang ong la ngala balai ki antres tom man ai ji kai am ong ba ji kai ba hatam something kom ong pareng thought provoking perkat ki silan arlan chicken tien ka ba kanang to tara sangu piki pat pa yu nga pa sel nga pa snap nga lamba ka channel bang pemiknan na ka parish ki jongi na juai ki perlok jongi ki bai pat ki perlok ki ba don ki perlok jengar ba puan nga ki ba ong presibon padar setenar ki sekran jupi nga so tenap tara carry on ya kanina ma so ba ka long ka jimtoy ki ta imat dehi kumba ki so ngo yang nga so ba ka long ka jimtoy ta hang ne na makata hakum ka si pi ai nga ka borom nga ai ka borom hoblay bagi le nga ai ka bung happy ka nong snap happy be sip benta hakan de ga jing ekran jingi hakan de ka channel ka bagi ai man ka sinang kong ala ka long ka jimtoy pi ku ro you try ku blay sibon ya ro ya pi pet man ka sinang kong jong ka tayo dan ibo yang apa dah sinang kong tangi bon kam le jing len hakasi ba ar sa balang ilapet kadang wi ka kiu ki viewers hakisi ka belajar kisni to ka si ba social media kam yuha lesi kita na renga iba ki kiu nama ki para baget ki perlok jongi ki ya pedang ki ni ki baro tenga hakan ko por so banga pakut ngapa yu songo ya blai pa yu songo ya samla kum tu bai ki ni ki betrelang bang hande ki para baget na na juai para baget
perlok na silong na berdua boy na long stone pada kibai jeka kibala ong apa pau song ipi ko bless pun lekan tiu ka nam ko borom jomble ba beli sebentar bless bon ai ko borom jomble na bani jeka jenga haman ki jing ai jeka jenga ngi stang berbo daga badu wai pati sengawi ngi wai berbo tak beta jengi baro basnap beta jenga ba ajekan masih ba ngala balik gitu ke baro maka jing ya dua jung pi si ai mesim jung pi ha ka jing em jung ni ki brio nan kambar bag jing ai mesim jang nor jono embat ki we ki embat ngi nan kambar ni ai mesim ha ka jing naj bak lai pslor ban me na kata ha ka jing bahana pan baha su ha ka ni kata te ngapa kuat mana kata ka ke met blai sibon sisen ya samla ka tu bai ya kini armut kena keren malah keren appreciation mentan serta mi balang pa pisa kerteng jungki kini ki audience pada hangne Rupra Lawrence ki bepek samla pada pi ki pat kamtam ia kana channel pasngap bless bon blay kurku ka doi pi tongnya imsngi panya le ba kat bala nak bata ka sementoi ki we ba ka sementoi jungi ublay nak kurku ka doi pi pa snap yangi be yangi hakane jan met jong ka program jungi ublay Kebelah sibon padar nak bentar ketu ke jingkran ke jongpi bat ke jingkran sengongu jongpi nak bentar jonga bat sasisen nga simru kani ka lat ban ai kebelah ru ya ki ni ki nongirap jonga kani ka kibaton lang kani ke por bat ya kini ki bam don lang ru te hakane nedok pas dang jong kani ke program ke jongi nedok meneng ila ya sengo ya ki arngot ki nongkren bat ya pedar nrei ngim klem ai ke jing thap khti na ka banta ka jong ki mo te ngam tip da dei na ka jimlen ka jonga na do ka por ba ni yalam ya ki program ki ba ladap ha ka ne ka channel hi bon sen ni ai ke jing thap khti haden bala haden haswa ban kut jong ka program te ha ka ne ka poru na mangi ki betal hang ni bat ep ki pat ki bapak ja kani ka video ngakwa bapin ai ka jing thap khti na ka banta kini ki arngot ki nongkreng ki jongi bat khamtam ya i Father Hilarious Lamare i parish priest jongi na ka banta kani ka jing job ka jongi lengba jong kani ka channel ngom ha kani ka por ni thap khti lang borok tina ka banta jong pi ki pai ki bapak ja kani ka channel jongi nak por si ki por ni kwa ban bo ko we ka jing ka pat ngom ban samlem ya kini ki videos ya kini ki hikainiam ya kini ki program pair saki way ki palok ki jongpi knang ba ki bon kin yo ban sakhi ya kini ka jingyak nanti jongi lemba kini jong lemba jong kini ke channel bandak menta jongpi ki para bangai ki bempat subscribe ya kini ke channel ke jongi ngakwa mencim kini ke kubu hakani ke por ban kerpat yepi bapin singoba ban subscribe ya kini ka channel ke jongi namar kat bab ka pinang subscribe kata kini ka channel ka jongi kan nang sapriang hakaleng sadong jong kini ka ri ka jongi bat ha ka joko poru hakaleng ka patehi borok kowe te ajing sisa kini ka program jongi kala kut hakani ka por tamba ngikwa ban bo sakawe ka program ka ba kham karpang bat ngi ngai ba pigi pai pindang ya syabat ni ban sakhi ya kene ka wepat ka benta jong kene ka program ka jong ya kene ka por ku bless you bon sesien ni ai ku bless yang pigi pai ki ba pai ya kene ka video jong ya kene ka por bat kumbang ala ong haswa ban pengkut ya kene ka program ku jongi ba ngidon sakawe ka benta ka bakam kerpang te kene ka de kata ka benta ka ba kerpang jong kene ka sngi ha ka ba ngin yo ya kajingot ya okek na Father Hilarious Lamare kum ka dak kajing lek kemen na ka benta kajing dap shispa tali ki jing hikainiam ku jongi ha kene ka channel te haswa ba in ot ya uni okek ni kos ngabahaya Father Lawrence Rakusna Paswet ibada assistant parish priest jong ka Jawai parish ba in ai ka jingkur khu kerdo aswa ban ot ya uni okek
Haga kertenguk pa barukun bermensim bakoin amen kaburam hauk pa barukun berhau mensim bakoin kumbagal long kabamen kong jumenta berbarbo junum la junum amen nyaingu nyada mi megan ran habakut jongan igasngi nagabenta gijing ay gijing kerku gi pamelethe kerhai halor jongi wei piwe kerpangai akan gapon klipman ngis ngongo ime nagabenta gijing ay jongmi yai Father Hilarius Lamari i parish priest jongi Ibalala ban priang ya keting kejong me Ibalala ban ai ia kejing hekai ia kejing hekai niam hai kene ki sngi ki tayo ki banai ki balalik no keblai shibun naga benta ke sispa atli kejing hekai niam ki baila ai ia ki babon balang badingi wei pi wei kenra dak ne kapo ne klipman kom gada kejing sngongu ujungi ya me naga benta jongi ngis ngau ngoro ime hakni ka puan kliman nagabanta une uke ko balong kata kasin jong ka jingis ngau tenan lang jongi ka jingis ngau lang ka jongi ka jingis ngau kemen lang ka jongi rengkat padi kenrat kerku kerdoyu ai ba uni uke unlong da sisa kadak jong ka jingis simenta jongi ha ka jingis kemen lang jongi rengkat padi kumbah uni uke ulong bobang wathiang lapen lasnayu nabon ki bad la penlong yu uke ku bitenar do kata-kata kenran nagabenta jing iwe piwero ai bengen la man penbang penthiang berbor ya ka jing im jong ki babon ki balang lengba ki jing keren ki jing khana ki jongi lengba ki kam ki jam jongi berkham tame lengba ka jing ki bas khem ku jongi ku blai shibon nagabenta ka ni ki jing ai yau ni uke lengba ki nong ai sngo ba berkum juru lengba ka mensiem spun ka jongki ai ba unlong da sisa uta ho ba ngine simenta ka kapor kum kadak kajing sngongo jengi kajing ro jengi kajing pendan buram jengi yame kum juru ya i Father Hilarius ibala la ban ai kajing kainiam naga benta jengi sispa tali hagini gisngi kiai bala lino yegini barok ngipan lengbau Chris utrai jengi amen Kublai kumaria kepada abda kejinga utrau dan batpa lagar kui panap dengi gentai balagar kui usok akpo jong pau jisu kumaria bakoi kumi jong blai terwane kebenta jungi kinong pom menta berhakapor kejingiap jungi amen kaburam hau kpa berhau kun berhau mensim bakoi kumbaga lalong kabamen engkong jumenta berbarbo junom la junom amen utrai udan rengkat batpi ublai beran bor bron kurku yang ne ke baringi wei pi wei ke bane sementai ukpa baru kon baru mensim bakoin amen Kembali makram, oke, kembali nak ada jamiat, baik fikir kebarat, kemudian lelak semacam